Welcome to YouTube channel Aloysius Popong. Kublay pi baro an ngaptiang sumpah pi sya uni YouTube channel jonga Aloysius Popong. Man bangalit nga wan na Shillong sa Guwahati ba na Guwahati sa Shillong. Bonsin ki kmat jonga ki jusha kring haki ki itanat ki badan saudong jong kamaryang para silenter jong usrok ba ka National Highway Saupo. Na lor ki shnong ki thaw ki jaka ki puta ki lom ki wa ki ding ki set ki klaw ki patam. Ki sentiu ki skun ki yeng pakidulan ki balatay panwandor kat kum kajok bamenta ni ki modern architect buildings. Kidai ki bang ngam chungya ban pet bat yaro. Kani kurukom kolong si benta na kajing sngot nat jonga ban pelut ya kapor habang adet jingnait daka kali nang baki surok. Nangait bon nangi ngidon ro yala ka jong kajing sngot nat bat kumjo ro ki jing itanat haki babon ki rukom jing yo I jong ki kman. Bat kata le se kamlong ka bapala. Namar kumba ong kawai kanong tokot novel bapaw jong ka Ireland. Ka Margaret Wolfe hin Crawford ni Hamilton. Haka katin nong way, beauty lies in the eyes of a beholder. Ka bamon, baka jing itanat, ka syong haki kamat jong unong pen. Barabor haka jing nait jing wan jonga Guwahati, ngamtip na kadaw ayu, masin poy, halat ka na para. Badon ka fly over, ka jaka kapwot, ka penyaklat, ya ka jala mikalia, bat Assam. Kadang Kawei ka yeng bon mala, ka baju kring ba, yaki kman, pada ka jeng baju perkat jonga. Wala ka day tang ka jing tay yeng, ka badang dep pansina, tang ya ka sinrong ro. Ngangait ro babon hi, na kinong dait nong wan kamtam na mikalia. Ki baju yait leng ba ka fly over, ne surok ba jong ka kanapara. Kila ban yo I ka ni ka jing tay yeng, ka badang kampaji na ka highway. Henry ka balapat ban yo I kendiang, wat na jengay ro. Klem kanu ka jingka ya ka jing yo I jong ki kaman. Let's say haki babon ka day tang ka jing yo I. Henry hangapan nga jukwa pan tip kampa. Hato ka ka pat balay ka le kasyu yang klem sna pandap. Mentala bon Snem. Parolong dang haki ars ngi baladap. Ngalalet siya kanong ba ko hati pat anda ngaladap ya laki kam ki jam. Ngalayo lat pat ban hiar ban ring dur ya kani ka jing tay yeng ka baju pelong yang ban kali bonsin kadai ka mu kani pat nakabanta ka jing tumu ayu letay ya ka ngam tip yo le se ki don ki wei ro ki bakali ya kani ka jo ka jing kali kumbang kali ya lade ha ka jing dai pat kani ka jing tay pat le se bon ro na pedang jong pi ki bel tip ba se phang jong ka habang persang ban shukali kai na ki briu ki ba shong basa ni khayi pateng haka jaka ba marjan ba kani ka jingtai bon ki grand comic penban ka baong baka building kade ka jaka shok so dani ka ta ka haunted building namar badon ki briu ki ba sha panya ba ka tai ka yen ba do ka no ka ta ka nong ka basisya ya ka ta ngam de ba te paralog lang ba uni video bangan wanra sa pimenta ya ka jingtep ka ba khandiat spang ka ni ka jingtai yen ka ba he ba da supet na jangai Ito hi bakalong ka jing tay yeng ka ba itanat pa la day blood de pan snadot ya ka kat kum ka plan te klem de pen slem ali ken paralong inya pet ya uni video kum pa ulong paralong ka bangala persang ban wan bat lum jing tip sa phang ka ni ka yeng bat hadin bangala yo ban pulitang khandiat na ki katu ka ni ka jing tho handai ngala yo pat ban tip khandiat sa phang jong ka plan kani ka jing tay ya ka 5-star hotel ya ka balalong try nang kong da ki anut ki spa na ka jala Assam ba kantup ya uram after a garwal pat usurish Brittany da pentray teng ya ka yeng da ka company bala tip kum ka Meghalaya Infratech Limited Henry la snowtho ba kani ka company kala kitram no hadien ba kamla ban siudap ya ka rambala coach shado ka aspa sa popraklut tengka bakal syam na ki artli ki bang bakan thop ya ka alahabat bang rangkat ka loan ka basyong dor kum bachis pa andro pokondai pon san klot tengka
bat kumjuro na ka corporate bank rengkat bat ka loan ka ba syongdro nyo popra point san pawal kelot tengka. Hadin ba ka Meghalaya Infratech Limited ka klemla man siudap show ya ka ram de ki Snem. Ka Allahabad Bank ka la khenno ya ka loan amount kum ka non-performing asset but file no the application hapok ka section 7 of the Insolvency and Bankruptcy Code 2016 persya ya ka company ha ka Guwahati Bench jong ka National Company Law Tribunal lini NCLT. Paralok ika di kayeng basa latay ha ka jaka ka balong lom bat ha ka jinghe bat jingyar kum ba khnai pon pra acre bat nakanipat la pendankam hadu kum ba saulak 1,000 square feet ka jaka tang banchna ya ka building jong ka 5-star hotel kabla plan bandon hadu chispa khandai photli ki kamra bansa artli ki banquet hall ka basement kantup ro ya ki jaka shongkai pangat bat ka park ban penbernya kani ka jaka ka jangai tang kumba si pedamau na ka state guest house jong ka Sarkar Assam belatip kum ka Koina Dahara guest house ka yeng berjusa dum tirang ba barim jong ka Sarkar Assam utarun Kawei ubala sa hakani ka jaka kum ba khat pras Snem kata na do Snem arajar iway hado arajar khat pra hadin pat la pelong yaka kum ka jaka sa ba sipor jong ulat ka jala Assam u Professor Jagadish Mukhi kat kum ka jingtem lo ong ba kat kum ka jingya tho jong ukhli dong sanshar jong ka right marwen bat ki bor sanshar shnong ka khana para kane ka jaka balatay ka yeng basa kadai ka ba ha pa po por usam jong ka jala Meghalaya kabala kamtrai the uram after a karwal hadin bu urada banthet ya ka jaka na kawei ka long kami khasi ka bakarteng ka kong sai rupa rumnong kabla de ya ka ni ka jaka shawa karwal klam da pan ni yo jingbit shwa na ki bor panya shnong ka khana para sho wat ka bor sarkar jong ka Meghalaya nang ba ka office jong deputy commissioner jong ka Ribhoi district nongpo ka ong bakat kum ka record kani ka jaka ka ha pa po Meghalaya oma ka jala Assam kani ka 5-star hotel kabla shu e khong reng manta lebon keliki Snem kala penbi ya shibon ki jing klumar leni kita ki controversy kumba ong ka katin nongwei na do ka jing long try ya ka jaka upot usam ka jing penkhen ya ki building bylaws ka building permission ka jing persha na ka khon nyautrep a national awakening movement khnam bat ka seng bhalang na Ribhoi ka Ribhoi Youth Federation lani RBYF ki bala let jurip ya kani ka jaka harangkat bat ki bor sarkar jong bro artli ki jala la ong ba ka RBYF kala pha pensange ro ya ka jingshna ya kani ka hotel ka jinglong controversy jong kani ka hotel ka penkan mau yanga but let's see ek babon balang shapang ka jing sateng jong ka jing tay ya ka Croborough hotel kabadon khandai lat please bazar Shillong kabala palat de ki lai phondu tliki Snem hado bakan de kalalong pat kum ka 5-star hotel ka banangkong jong ka jala ka Vivanta Meghalaya Shillong ka bamenta hadin ye kani ka jo ko hotel bala dep banchna hado kum bakhandai po person ka jingtrai the thet pat de uba ngat langdhar wei ni ki contractor has pa ka jala ubajulong ro MLA jong ka Seng NPP na ka Umroy constituency but udai ro mentrai jong ubas nyaw bahalang dhar usambot menteri rangba bamenta jong ka Sarkar Meghalaya MDA2 hakador ka babit bha tangkumba nriposaw pon lai phuklot tengka katkum ka dor bo lakot haka expression of interest rangkat bat ka corporate insolvency resolution process cost ladon hadu kumbasaw tali ki party ki bari simbanta haka expression of interest bakanthop ye ungai langdhar u Ashish Jaisraria u Abhishek Akarwal par u MP Jain hadin baka Guwahati Bench jong ka National Company Law Tribunal kala dispose no yak application bala file dak Allahabad Bank but manjur pat dak Committee of Creditors yak resolution plan jong u ba ngai langdhar kum u highest bidder na pedengki samon haki Snem ki bamanshwa kala don ro ka jing suba na uway na ki hespa baru MP barim ka Lok Sabha na ka Shillong parliamentary constituency ba Vincent pala jong ka Seng Congress baka Sarkar MDA barim hapo ka jing yalam jong u Conrad Sangma kal amend khnang ya ka Meghalaya building bylaws arajar khatway
tang ban pen ya habdur ya ka bylaws ha ka ba ya dei bat ka jinglong jong ka ni ka hotel building tang ban yo pen trei biang ya ka namar bakala pen khen ki kandon jong ka Meghalaya bylaws arajar khatwe but ongro bala le ya ka ni ha ka por ba uba sna bhalang dhar ulong kum menteri jong ka tanat urban affairs ka Keserkan Meghalaya hadin kejing syaban no uba hamlet doling jong ka PDF kum menteri ketanat penroisor Syo ulong bakal don kejing soy ya ka memorandum of understanding dan ke MOU hapling Keserkan Meghalaya bat Keserkan Assam ha kejing dei bat kejing dei biang ya ka ni ka hotel klem de don kinong sakhi ke babiang kum bajudai ka rukwam di paralong ban penkut yau ni video bat banyak tip lang ro baro the snow tho baka yeng bisar ka bakli do chongkari ka Supreme Court menta kala pha pensange lut ya baro ki kam biadai baka chingsna ya kani ko hotel hadin baka pana prakriti infrastructure private limited Kawei ki company pada syakan tan hak EOI namar ka jing slam chong ka ban summit bat kot no ka por ka balabo kala penpau ya ka jing bam snow kun chong ka halor ka EOI but submit ro da ka application sa ka National Company Law Appellate Tribunal lani ka NCLAT persya ya ka jing ai ya ka hotel sa uba ngai lang dhar kum u highest bidder menta kani ka case pat ka poi sa do sa yeng bisar bakli do jongkari ka Supreme Court pat ka yeng bisar ka badan borom jongkari kala pensange swasi por ya ka jingmot man stang biang ya ka hotel Pat kala penmi ro da ka hukum status quo haka laipau trik 9 November jong ka Snem arajar arpau tat hado bakan da penmi hukum da kumway pan. Ka company Meghalaya Infratech Limited kadai ka unlisted company bala incorporated how ka chitrik jaliu arajar nyaw pat kadai ka public limited company ka badon ya ka official address hakana para Riboy district ka Meghalaya Infratech Company Limited ka don Langwood ki director haka board of directors bakantop ya ungay lang dhar ka manhimay lamari pat ka mimi lamari te paralok kini kidai tang khindiat ki jingtip ki bangadon bane sambat phi haka bayadai pat kani ka jingtai ka bala sha mentala bon Snem ngai bon na phi philakham yo jing shai khindiat sipang kani ka jingtai yeng kumanga di paralog kublesi boni ka pod jongki sngau ba wat klen ban like share comments ban subscribe ro ya YouTube channel jonga nak banta ki wei pat ki video